Nan puli ni ka dekot ke wapra jong ke kitab Exodus ke lenong ke baningkong. Anda kum tate lami usim temai hakari Egypt ubam shim la itu yau Joseph. So kita kilong kitintin na ni ka dekot ke wapra. Nang ni nakini kintin ni nyimla ban yo ya ka jingmun kat no tuli kisnem kila telun nadu kat kopor ke bau Joseph ulayap no lani kitu kinmen kijong ula ni ketu kapateng ke bawan hiar sekali Egypt ke klan no haduk kanu pateng jalan kita kisnem ya kata nyim sim yo jiti wi ai yak ai ke babut hang ni kalong ba ki khana ki badai syapang jong Joseph bat ya ki jingle bha ki jong u ha kali Egypt I kumba kani ke pateng ke bakam hadir kam kan mau syu kita ki jing bha ki jong ka. Kalau kata kalong ke banding kong mo ke bang yo I nak ai ke bang ya pulih ni ke dekot ke bapra. Kalau ke wei pede ke kom yo I ha bang pulih ni ke dekot ke bapra atau ngila mo ban ong bakani ru ayat hu syafhang ka jingkit mai ani kata karinaisan akabai dei bat jingkit ri jong kinong Egypt ya ka ba ensayat hu na lagi niki dekot ki basa buat menurut ni dekot ka bapra terter kani ke jing ki thamai ka ba don bila bakong kan penklet no ya katai ke jing le bha ka ba ki Egypt ki yoman ling ba jong kalau jing long sem jong Jacob na u Joseph ni kataru kala bandong ke we ka ba ngila ya ka ba I hang ni imat kandong ka jing plit mai ya ka ba ni ngi I kumnu ki atingko kata ka jing kit mai ha ki Egypt bat ka we pada ka we kaliang ki khana na kaliang jong ka jing le ba ka ba ka Egypt ka yo mat da ka jing ku ka jong ublai ling ba jong u Joseph kita kilong artli mo ki to sakaway pa de nila ban ongru ba uning steam thamai la niu paro ba shimti ka ken akabay day bat ki Israel shim la penlut por ya ka ban git benia kini ki jat ban riu ki wan shong shipor shakari ka jong u ki ai ki jingkar khu ki ba kini ki wan ra ya kari Egypt ya kataru kolong kenja jarjar bat I hang ni da kitu ki kentien ki balabu hai ti bentai ba pengkut yo dekat ko pra obam shim la itu yo Joseph kini ki kentien bam shim la itu yo Joseph ka wei ke jingbut kala bandong ke jing bam dunia ya ke benta jok history jok ikon Israel ki badan hari Egypt tabar pat de kala bandong shim la recognize tani shim itu Yau Joseph kalat jingkar ko ya kari Egypt haka to kapor jong kanem sniu. Di kani ka jingle bam so nyau jong unius imu bathamai ka pendam no yak history ya jong Joseph bat ki jingle baha ki ba kari Egypt bat ki pada kiri ki man haka to kapor ka nem sniu. Di kani ka jing pendam no yak history jong ka jing mentoy ki yo la ki wei pa de ki jat ben riu ka long ushloy ila ban ong ka bala ban bi menta ka barong she ka jing snow ka jong ni haro bat ma ni nus im bat ma ju ki jeb ushloy jong
kajing ya tenju ya kabor. Bat kanihi kalong kabamensau ladahang nubunu kadon amar kangla tingla hi ya kani kabor kolong halor ki kamtam ko ki jai bigri ko wipan kata hi kandong usulut babensau aka bakan sapenbi ya kala air jong kajing smo pair itai long kat tu kat ni ba niyo ya ka bani pek na kan ka kat ko pra dia da pidon ni ai phi ban ban rap ang ni Oh, nagaliang ga ba pusan nagaliang ga ba nga pusan simen. Kani ka dukhat ka ba pra, kumo pi ong mo pi kum to chakman. Ngim tip kat no ga jing pher ki snem jong skim uberim. Bonus im bot mai. Tila dangi persyang man pe ya ga kitab Genesis kalenong ga ba sau po we ka dukhat ka ba sau pun real kaya thu yangi bau Joseph akapor bau sedang ban long unong sensyar hari Egypt. Da kajing ai bor ka jong sim paro kadaya karta ka bau dap lai post nem. Tapi dapat pan aga kitab Genesis kelenong ka basan po kada khat ka khat do ka arpun reu ka thu yangi bau Joseph ulayap agarta ka ba shispa padang maklanga shispa post nem man. kene Teladang yesh kenylang yeshimno umut tolong prapo tulis nem. De prapo tulis nem na pikay na tos iya mo ba pung yung Joseph kumunong sensyar kat hadu ka sngi mo Joseph unyap akasta ka bla shispa tam snem prapo snem ngore ka bla jalan ha. De hakita ki prapo tulis nem kat nungut ki paro la depan keliang ya kata ngintip. Tabang atfai kalau don me kejing keliang da kejing yap ne da kanu nu ka daw nomor kala jalan prapo tulis nem. Tipin pet pan hang te yang kedukhat ka bahajrong jong ni kitab Exodus kolong meningkong lat ngilai keren ru kumtu syahman bakat tu ka pateng benriu naga sengkai u Jacob ka bawan bandrung hari Egypt kum kidong wan ri tengen namar ketua khlam katu ka pateng ngalayap lut bat kini ki kun kiksiu naga sengkai u Egypt o naga sengkai u Jacob ka mentang itip kum kun Israel iwadan hari Egypt kamut kidei ki pateng ki bakha ki balapun balakha hang ni ri Egypt ak shnong Goshen bad lesi hakiwi ki shnong ri Egypt te pina perkhat ya kata ka jing jalan jong kisnem dehi ban ong bonus ia mot ma jong ri Egypt itu yo Joseph ani kwa ani tip i shpang ki kam ki babha ki ba uniu Joseph ka yin jong o ki lale ka por ganam sniu kitai ri pon ba masuri wan ra ho long na dangi phai na kaliang ka ba shong ki kintin ha kani ka khat ko phai ni sngo kum ba pi ong ma phi mentan kenre ha to long kum ki brio hi aka imlang salam ikhana takin don bet di ban yapur na ki long shua ki ban yathu lo kari kaya bling juki jing ti kamla bandong ba unius im thamai om tip yu Joseph ula batit na ki khana ki badon henry politically pade na kaliang jong kasan hima uni uperkhat da ku moi pade na kata kada ti banga ya keren benem tu bakatu ka jingong ubam shimla itu Joseph kamut shim recognize yau Joseph na kata ka kerdan kumba ka de bandong na kituki bagi ya puli ki khana ki bishkmat ke hang ni kani ka dokot ko pra ngi ko baka puli lenti ya ka jeli ka bathumai ka banya phning ki khana namar hang tai kiti ki benta ki bishkmat ngi kumba ka jem kata ka jingwan jong ki Israel sipo Egypt Raymond ta pade namar bakin saroy ikon Egypt ila epek ila roy kileng kari Egypt ngamur bang ki kun Israel
kila roy hakaleng keri Egypt tementa pada kani kawan pat kajing tingku deng jong ki traishnong bat ki barshnong bat la dengia yo stu dekat ke bakandai kan kamerap ni ni i kan dur ke ba syai ka bai dia bat kata kabiang ami ya dekat ke bakandai Ai. do ka dekat ke bakandai ka don ki dikentin bat ula ong halaki beriu hakmi ki beriu jong ki khun Israel kila kambun bat ki kam don bor ru ban yangi ini kini ki kentin nau ni usim thamai ni paru bat mai jong kari Egypt ki beriu jong ki khun Israel ki la kambun bat ki kam don bor ban yangi kala jong ke jing penyep her kala rung ementa kali ke kana ke jing bun beriu jong ki khun Israel ki bawan syong sipor sekali Egypt kata kala bu jing sir yau ni usim ubat mai pat ke jing bun beriu baru bor ke bu jing sir ke menyelai keren hak ki episode kina dep kadai ke jing kambun jong ki senram ki mania dai kanu kanu ko jat bun riu nakaba ki kidei di hang ni ru u news in thamai wanra ya kanikar kom perkhan balda kini ki bo shwan shong shipor kila ya bon kabu jings ir pat yaki kumki trashno okay ke badon halendat jong kata jong kini ki kentien